Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tap. Uwei professor jong ka Medical College kaba don ha palat jong ka sor bah Bengaluru u la shah pynngat ha ki kyndon aiñ ba pyndik ïa ka kynthei kaba leit pule hadien ba u la leit tyrwa ïa ka jingïeit jong u sha ka hapoh ka classroom da kaba don lang ruh kiwei pat kiba leit pule bad ïa kane baroh la don ba ring lyngba ka video. Une u professor u dei uba shah khang ban rung shapoh ka campus jong ka Sri Siddhartha Medical College tangba u la leh ïa kane naduh ba poi sha ka jingshah shoh jong u ha kine ki khynnah. Ki pulit ki la pyntip ruh ba kane ka la jia ha ka 23 tarik jong une u bnai ha kane ka medical college bad ki briew kiba don ha Nelamangala ha kaba ha ka video la ïohi ruh ba la por bha ka la sngew ba une u professor u la ïathuh bad u la pynpaw ïa ka jingïeit jong u ïa kane ka kynthei bad ruh ba u la tyrwa ne propose ïa ka bad ruh ba u la ong ban sam chocolate sha kiba leit pule kiba don ha kane ka classroom. Na ka liang jong ka kynthei ka la pynsngew ïa ka jingpyrshah ïa kane ba leh une u professor bad ruh ka la ong ïa u ban leit ïakren lang bad u principal tangba une u professor pat u la ong ba kane ka kynthei ka la dep ban ong I love you ïa u bad ruh lah ruh ban pynshisha ïa kane na ka daw ba la ïoh ruh ban ring da ka kor CCTV ha kaba kane ka kynthei ka la dawa ba un pyni ïa kane ka sabut. Kumta une u professor u la mih noh napoh classroom da kaba ong ban ïakren ha ka sngi kaba bud. Hadien kane pat kine kiba leit pule ki la bud ïa u shabar ha kaba ki la thap ruh bad la kynjat ïa u bad ruh u la shah shoh da ka slipar katba kiwei pat ki la tim bad ki la kren pyrshah ïa u. Hashwa kane une u professor u la don bun ki jingujor pyrshah ïa u bad ruh u la leh ki kam kiba khlem akor bad na ka liang jong ki bor pynïaid jong ka college ki la khang noh ïa u ban rung shapoh ka college campus nangne shakhmat.